Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. UMDC Kenostan Constituency, Uba Gabriel Watlang, Haka Alpu Artrek Ubana Rempang Arja Alpuwe, Ulayo Ban Kenia Riki Jingiram, Chiki Prapwe Liki Shnang, Bagat Tukat Niki Kinhun Balang, Bahap Apa Kenostan Constituency, Dakaba Ulayo Ban Sam, Yaki Shuki, Lambat Kitab Bat Kiwe Kitiar, Katkom Kajingdon Kam Jong Kishnang. Kini Kishuki Kilang Ru, Ling Baka MDC Scheme, Jogos Nem Arja Katpra, Arja Kat Kendai, Bat Arja Kat Kendai, Arja Alpo. Balaong ru bai kite kishuki hakishnang bakham he layo ban sam kumashi spatli barsha kishnang bakham red kumbalai photli katkom ka jingbur kinang shong shnang Nikong shap masuk banai play ya bai ba jong kanong strength akaba nga layo ban ya kalat ban sam ni isuki na ba ke MDC scheme ka jong arsnem kita long jong warjar khat khandai bat khat khandai arpo da kini ki scheme ki bai layo arti islam na layo lat ban bulang ban sam ban ta singi haki prapwe ki snong bat kato kani ki kunhun balang bat kato kani school kini ki suki bat haju ko for ilailang berkesentek aki kisnong ni ai bakui itiar katkum ka jingdon kam jong kisnong ha kila itho akutkum ka application ka jong ki bade kani ka scheme ka bawan dang ba ka excluded area na po office ka district council ha ju ko por ngasu kon pau kisnong pa ba jong kanong strain na yu i babon ki jinge ha bagi pe bat ki jingdon kam shimet jong ki beliau pada juga nong stone rei kalau ke adu kata awang ipej ka MDC scheme kam sim ladai ka scheme jong ipaj ba shimet rei ka scheme na ka benta ki snong ka scheme na ka benta ki school na ka benta ki society bat na ka benta ki balang te kani ka wai ka benta ka ba na ka benta jong ban pej shimet wala dengan ibun ki jinge rei kam si tom ban pe simet akan jingrap jong kisnong bakam he don si spatli don kisnong bakam red lai potli bat kat kum ka jingbun jong kinong jong snong namsem la ai lang kaju baro andre kat kum ka jingbun jong kinong jong snong hapo kisnong bade kani kisuki baro ni penpoi ba haki dor bar snong kenang baki dor bar snong ki yo ban non kam ha kapor badon ba khawai ha kapor badon ki jingjia jing sosi hapo snong bat kumju hakino ki jingnon kam badade balang ne kino ki jingnon kam jong bar snong kisuki baro ke long 1000 tam nang ta kita pelin kumba arspa tam bat kumju kini ki sentek baro ki badan sedang wan nomor ka de daw golong kali kam jamsu ki sentek sedang wan kumba saupo teli bat kini ki tersyat ro kita sedang poi